Nado bau dang kena habon di France. Kalian Mbappe ulalong nongbot Bashirham jong Cristiano Ronaldo. Loong bahaga kamera tiak jong ki kenro kidap dagi postar jong CR7. Ujupej ya ki video jong Ronaldo man kesngi bat persang man lek kumalek hamadan. Kacing temu jong ha kata kapor kalong tang kawai ngakwa ban long kum Cristiano Ronaldo. Kisnam klalek baru tahu kena ubatang supej ling ba ke TV yau idol jong mentau lak lalong uwe neki klor upaunam ha ka pertai football. Henry watla ula job bon kinam bala itu ya hakeleng ka pertai syam laklet ya breu ubla ai mesim ya ha kane ka jingel kai Mbappe ula celebrate ya ka kol da ka kalma celebration jong Ronaldo. Kane ka celebration kam day tangga jikemen Henry ka kedro ya ka kubor haki por bamen shua Ronaldo ulale ya kane haden belosyakan tho naki pajba kebla kenno ya kamut kemaong tu jai ngan pen ida ka kam om daki kten habau Mbappe ulale ya kane pun ki pajba ki sngew bau dang pha ka kubor bawala ka jing kemilenti halor jung ka jor nde ulong ubala kre ban jubab daki kam hamadan di sosial media klashle de ka jing kren don ki baong ukna ubaju page poster jung Ronaldo menta ulalong unong lekai ubala rakhe kumu idol jong don pat ki baong bau Mbappe ulade ban thawi la ka jong ka chinga dei ndrei ki bopon ki suthu makane kam dei ka jing kedeu ba kwa ban long kumu Ronaldo ndrei ka dei ka jing burom jong unong bot jong show idol jong ka benta ka bakta mesim kalong ba ka jing syam jong Mbappe pat Ronaldo kalong kum ka jing thu khana jong ka jing post new ka ba urlong ukna ubaju persang tang ha ka jing mut panlong kum CR7 menta ulai lek persak barki klor ba hetam ulara ka nam World Cup barki pajba istang man khod ya kum we ne kinong lekai bala ban beteng ya ka jing nam haden ka juk jong Messi bat Ronaldo kumta kana ka kalma celebration kam dei tangkor ko merkhekol kade ka jing kan mau ka jing linti jong Mbappe naw nong bot uba e je Ronaldo sau klor uba ponam ha ka perthai ka yang banyu ya ka jing kraw jong wat apeng ka jing ponam baro udang ong hakmat ki pajba daki kam jong ngadang burom yo breu ubla penlong yanga ban e je ka football